Kini ka Akashwani Shillong ka khubor plido Jerson Warjuri kini kilong kimar ki pakongsan jo ka khubor minta ka janmit Kitbok Ministry Rang Badu Kari Narendra Modi yo Vice President Kari Jagdeep Dhankar bandan ne ka met ka phat ka bakat bakhya hadin ka jingino Kam Jong U Sam ka President Kari ka Draupadi Murmu ya ka khusnam Bharat Scouts and Guides Award na ka binta kasnen arajar khatpra arajar arpuwe ha Rashtrapati Bhavan Penlong office tray kam ke East and West Khasi Hills ya ka jing pinshabit pinsung tu patba halo jing shingan jing kinthei ba ka jing kya na ka jing di drug ha kinchi school dak badaki hajar mut ki patba kila saki ka lenyam bedding klam ha tu ber la saki ru ek hinru south li ki rat na ki arp pratli kishnong ka khu bor ka pnya ka president Kari ka Draupadi Murmu ka lapdyang ya ka shiti ino kam jong vice president Kari Jagdeep Dhankar Udhankar la ino ekashuki vice president kat kum ka kendon jo koriti sinchar kari ka article nripnyo e de ka ba ai daw bo hab ban sumar la ka jong ka jingkot jingkya ya kan ka jing ino kam jong u la deban primbna hapo ka rajya sabha ha ka ba MP ka sing BJP u Ghanshyam Tiwari ula pintep ba katnat ki kam po ying kari kalap diang ya kani Ministry Rang Badu kari ha ukarwa limba ka tibeta ula ong ba u Jagdeep Dhankar Ula yo shibun kalab dan syakri ka ri ki binta ki babun kin thupru kuma vice president jong ka India bola ai kuble yo ba undan barabor ha ka jingkot jingkya kalyang persha kalabu jingkli ha ka beidai ba kapor jong ka jing ino kam jong u la ban kado hang ni bi Dhankar la jutip kum uwe ni ki chairman jong ka Rajya Sabha wa perking bha bat la bun sin ula dan ha pedeng ka jingsha sumar ka jing ino kam jong u kala pelong ya kari bakan hab banjit no yo vice president bathmai jongkari ya kaba omna satya banchu ino thali kumtu ya kani kashuki notification at 22/7/25 has conveyed the resignation of Vice President of India, Shri Jagdeep Dhankar, under Article 67A of the Constitution with immediate effect. Ka President Kari ka Draupadi Murmu hinni ka sni ka lapin ko boram ki khanre mut ki scout ki guide ki rover bat ki ranger jong ka Bharat Scouts and Guides da ki khusnam bat ki sirnat ha ka jingalang sam khusnam jong ka 52nd President Scouts and Guides Award na ka binta ka snam arajar khatpra arajar arpuwe ha Rashtrapati Bhavan Habakang lo kan ka jinglong nanyalang ba ka jingdan binta jongki hakikam syakri patba ka Murmu kalaong ka jinglan na di na ka binta ka ri ba ka imlang salang kalong ka babhatam ha ka jingim jongi Habakran ha ka ni ka sni ka Murmu kalayaro e ka binta ba kongsan jong ka ni ka kinhun ha ka ban pinkhi im e ka minsim idri bat ki kam babha ha pading ki samla kalayaro ru e ka jingshim binta shirham jong ki longkni bat ki kinthei ka penduru e ka jing suye pher ka badan hapading ka jinglong kinthei shinrang kani ka jinglang penkup buram ka penpaw e ka binta ba kongsan jong ka Bharat Scouts and Guides ha ka ban penwandor ki pat nong shongshnong ki badan ne ka minsim smurit ha ka ban shakri ka Shillong Municipal Board ha ka sni ba arkala hukum ya kitu ki nungdi jingdi ha ki rut surak jong ka kindailat ki bamdon ne ka sernat Certificate of Vending COV bakin mino mardor na kani ka jaka kani ka sinjam ka longru kum shibinta ka jingle jong ka Shillong Municipal Board ringkat ka jingi trailang baki bor pinya district ki pulit bat ka kin hun jong ki nungdi madan ban ithu e ka jaka balamang na ka binta jong ki ka jingtmu jong kani ka jing kinra ka long ban ithu e ki nungdi madan ki bede hok shisha bat ban ailat e ki bakin chongdi hakini ki jaka tat hadu andala pendap ban pendap ban penkerja eki syaki jaka bala penkhre kerpang ki nongtre ka Shillong Municipal Board ki lethu ba ka thup kerteng ba khaddu jongki nungdi madan kan longgat kum ka jingdon jongki ya ka COV kata ka Certificate of Vending bat on sia lamno eki syaki jaka bala bu ka Shillong Municipal Board kle yaiban ba kanamai lat satya eki tu ki nungdi madan ki ba shongdi bean ha kendailat ka penthut pat ya ka let kawan jongki pat ba Ka office tray kam jong superintendent ki pulit ka East and West Khasi Hills District hinni ka sngi ka lapilong ka program pinshabet pinsung tu patba ha Kinshi Higher Secondary School ka bahab hapo ka Mautat Ashan block halo ka jing thongbor ki kinthei bat ka jingta jong udrok
ya kini ke program pensabit pensung tu patba la pelong hapo jongkan nasa muk Bharat Abhiyan da ka jintmu ban hikai ki khena puli bat ek khot jong kashnong halo ki an ban yadai ki kinthe bat halo ka jingna na ka jingpenen kam ya udrok ka deputy commissioner ka kong Anita Kharpor ka balong ka kongsan ha kani kasni kala banjur halor kala banjur halo ka jingdan kam jong ka jing trelang ha ka ban yakun persha ya kini ki jing e la yoru e ka jingkren no deputy SP uba PS Marwing bat na ki nungtre katnat social welfare ha kani ka program la wan ru bni shin binta da ki nungtre katnat pulit ki nungikai ki nungelam shnong bat ki kina school ringkat ka khubor ka baklan ban ai ka jing kershan ni kitik belang ngap hai ka jing di pinbuat bat ka jing trelang jong ka imlang salang kini gedik Akashwani Shillong tum tapat ni peteng khubor ka badang sa ka le niam be ding khlam jong ka sinra tu ber kala kutno hinni ka sngi hakashnong tu ber kamai minta ka snen kala dan hadu in rup south li ki rat kibla wanra na kaleng ka than west but east giant hills ki rat ki ba khampau ki de ki blashna pinwandur halok operation sindur daki hajar mut ki patba na ki alprat li ki shnong kila wan benishing binta hakan ka jingat procession ka lenyam bakhadu ka kintup ya ka latan bhang blai ka be sirri ni ka jingile kai tan telai bat ka laslat ka be sirri ni ka jingile kai ya lempat ha ka latan bhang bhai blai ka kinhun phang nin ka bana shate ka le khun prasha ka kinhun phangwa ka bana shathi ka danru ka jinget balada ka phang nin ka khori ka jingjap ka binta ba shate jong ka rat tu ber ka long ka ba kham se so Umintri Sarkar uba Shakler Warjri hini kasni ulawan minashim binta kum ukongsan. Ringkat ka jingidon lang Umintri Sarkar uba Kermen Shilla ki MLA ki MDC bat kiwe ki he Sarkar. Ki pulit ka East Khasi Hills kila penjur shishu ka jing pintri kam ka an Cigarettes and Other Tobacco Products Act kotpa arjar lai. Ban pinchitam ki bri ki bedi duma bat ki bedi ki jing di pinbuat hajan ki jaka puli. Ka cantonment beat house bat ka Lumdindri police station kla yolum bun e ka jingdon jong ki briu ki ba pinkhen ki kindon hapo jong ka ni ka sinjam ya ka bala pintri kam ha baro ka we ka district kum shibinta jong ka National Tobacco Control Program NTCP ha kini ki lai bana bala let ki pulit ki ladap an ai hadu shiajar shispa anyu pratli ki chalan bat kla yolum hadu khandap khanda hajar tingka ka kuna ki pulit kila yo nganong biang ki pulit kila ong ba ka jingtmu jong kani ka jing pinjari ya kani ka kindon ka long ban yada ya ka kot ka khya jong ki pat ba bat ban pinduna ya ka jingsha ya ka tedam duma khantam e ki khinna bat ki blano karta unong rai ba pau ka perthei u at sharon ula pilbina ba ka Shillong ka de ka weni ki nong ba ha India ka ba usngot na tam hadin kindiat benai jong ka jingwan rai jong u sha ka ni ka nong ba ka ta ka khat artrik u rimpang kum shibinta jong ka mathematics tar jong u ha ka jingkren bal ai kerteng spin the wheel with Ed Sheeran bala penya do shabas u Ed Sheeran ula ong bo khamjit e ka Shillong ban ne ki we pat ki nong ba ki ba don ha India ha ka jingwan rai jong u ha Jawaharlal Nehru Stadium palat laipu hajar mut kinong kershan kilawan ban ai minsim ya u kabla kringru e ka jingmut jingperkhat jong u kani ka jingedei kala nang klan hadin ka jingpinni e ka music video ni ka jingrai bala ai kerteng safaya ha kabla ringdur hadu arpnyo tadi ki jaka Shillong kintup hapo ka dukan desha ka jingel e kai football beki kinarit bat ka jingringdur hapo ka bas smith u Sharon ulayaro e ka jinglong ba kerpang jong ka Shillong ha ka lariti ba ka jing eat football jong ki kala pinklan shishu e ka jingedei jong u ba ka nang ba Shillong. Favorite place in India that you visited? Shillong, I think. Okay. Shillong, yeah. What I loved about India is everywhere that we went, it was a different language, different food, different music, different rhythms, and Shillong just felt very different. Wow. I guess. Pat katu ka kupor kala kut klon chapina ka Akashwani Shillong ye abas ngap ek program ka banbut kani gede ka Akashwani Shillong.
This is Akashwani Shillong, the evening news headline. Prime Minister Modi wishes Jagdeep Dhankar good health after